Ha kine ki sngi don kiba sngew ïeit palat ïa ka party, ki ong ani Bah Ardent te shu shah kyrwit kumne. Nangta Bah Ardent sngewbha da sneng lem seh itu Bah Dengdoh Tdong, ki ong. Nga ong balei? Namar nga te ngam ju don por ban peit comments, ngam ju peit hi ruh ïa kita ki video jong Bah Dengdoh Tdong. Namar nga la ong hi ruh ïa Bah Dengdoh Tdong, mo, ba peit phi, phi don ka nia, tang ba ka ktien jong phi te ngam sngewtynnat. Te na kata ngam ju peit. Hynrei kiba bun pat bad ka bym sngewtynnat ïa kata ka ktien Bah Dengdoh Tdong bad ka kwah peit bad ïa kata ka khubor Bah Dengdoh Tdong. Nga ong Bah Dengdoh Tdong um dei utu u dkhot jong ka party. Um dei u nongïalam, u dei tang u nongkyrshan. Wat la kata ruh nga la ong, ong phi don ka nia te, tang ba pynduna kato ka ktien. Namar ki riew don burom lehse kin ym sngewtynnat ban sngap. Te ngan ong kumno, palat mo, ngin leh kumno. Da ki spah ngut ki nongkyrshan VPP, da ki hajar ngut kiba ïathoh comment sangtu, hato baroh u dei u jong ngi seh? Hato ngi lah ban tip lut? Hato u ai da kyrteng la jong? Te ngi shu hikai ki briew jong ngi em, ngi te ka politics ka jong ngi, ka kynthoh jong ngi kam dei ban long kaba khlem akor. Hynrei ngim lah ban leit bud lut, ban bud dien lut. Wat la kata ruh nga la kren, hynrei u dei tang u nongkyrshan, um dei u dkhot, um dei u nongïalam. Te namar kata ka daw ki pyrshang ruh ban ong ba peit, oh, ki pyrshang kita kiba ïaleh pyrshah ïa ngi ban pynsngewthuh ïa ki paidbah la kumba u Bah Dengdoh Tdong u dei u nongïalam jong ka VPP. Nga kwah ban ong um dei u